Kajingklat no jong Dr. Danwa Detwelson lapang haka janmet jong khat arterik unailor arajar arpsan kalalong ka khubor kabala pensosi yaki babon hakaba haka khat sauterik unailor arjar opsan lala ban sakhi yaka jingwan tot kinong mikmat nagi sengsan hima ba per shaka yeng sa jong u kabadan halachumia bat ai ka jing khublei bakhado nalor ban pen pau yaka jing solem shaka yeng ka sem uni urangba haka jinga kren bu Dr. Ricky AJ Senkon MP ka Lok Sabha National Parliamentary Constituency ulong bama u haka jinga sem ya Dr. Didi Lapang ulong ubriu bakloy bani kendo yano ru bat ubriu ba adakar yela ka jong ka jingim nakaliang kajong Voice of the People Party but nakaliang kajong ngaru shinat i penpau kajing sosi nakabenta kajing duokno kajong i kum ka state ya Dr. Didi Lapang oi baong ka ktin kadon kapor ke baro ban kapor ban kha bat kapor kabin hapan e do kini ka thai but kajing klat kajong i oi kum kibriu khamtam kum ilok kon ki badon kajing atei paro kalong kajing do ka bakra tamba kani ngas kadai shibta jum kajing yat nanti kajong i ni ka parthai ka bani shong tang shipor pati Dr. Didi Lapang akai jing atei kajonga kadai bet hakaliang jong ka puli puthi akaba i long president jong ni ka governing body jong ka Ripoy College patna kunai kai pos kulba nehu ngalong win the court jong ka governing body te ni ju yakren ni ju yapan i ya ki ju thang ha ka bede bat ka jing ya pe ya jung ti jong do college but ka banga apa nong ka ba ken mawi i ka dong ba ide ubri uba kloi ban pediang ya ki jing pen i ya ki ek o teng ka don do ka jing shisha ka ba they don ka wei ka jing mut kwa be ban ya ye tu te hanta ka bing jian ya te but kumu mau brio bala don bata nadu ka jing stang jong state and la not siang bha shaka aga bede bat ka politics aga bede bat ka emlang salang aga no ka benta ke be don nakalong kum chief minister ba lapat yang dalam kedan kum chief minister hadu sansin long pat ke be ki benta te bat koi ka banga beson nga banga perkhat ke kajiyat nanti ke jini Dr. Didi Lapang long ba istam nadu ka kajiyat nanti joni ka ba nadu nathina kum unai kai pat kum tu ter adu panda boish pan shim ya ka ka benta ban long yalam net kam ya tem ribhoi pat suki kat ya pot ya ka jala pat hei riu ba don shisha ru koi kam sem ka ba ila ban ya dei bat ki ba bon nadu ki paret hadu ki ba he krasan angtan kawai ru ka bangai i kalong bai ri ru bre ba long nala panong long discipline kaba hakini ki juk menta ki ki mi hapan bot discipline haka jigin ngai long kamta ban kon hadu khandai fun re flikisnam haga jing yem ga jong bre kadai ga jing gar khu bat kadai ga jing khu ka wan namar ba ngai long bre bolong adakar haka ka jing yem ga jong ibo sumari ba burom ya laga jong kamet kaphat kalong ke bangin happan perthuk bot mangi ki pem ki ski ki por ta but hakabai dei patku but kum tau nang elam lale sing lapan ong kum ga tham ribhoi de mai we don benta ka ban penyo ka ribhoi kum ka district ita kudat iba na sham iba na tip hakabedi bat in den Dr. Didi Lapang nakaliang ka Voice of the People Party bat nakaliang ka jonga ito wai bublei long kat bat i kurim jong i kon siu ki jong i parok ki brang ji te akini ngai bublei batip ke barok
ublai hi lo bau man sem jong lai ka jing sup lai ka jing tian bang kum ka yin kit yang ye ka le ka ke ka palong hi shibanta jong ka jing im ka jong hi parok ka bagi apan ya ti tamba bas ko apnong khadu kalong hai ta gilin ti bangi ya ka bangi mau ka bangi e pachhin dengan net abang rum ne nge isu bon ba kibre ki ba rum ki bai mi kane di kadak ke jong kibre ya le duk ti le lapam pat kalong ke ru ka bangi tham se kum kinong yelam la campaign la kanu no ka seng du bidon bangi dei bandon ka ka sim jong ka jing sore pat habadon na sim jing sore kan ka jing dilapan don ka jing dei ka bacang pat ki men sim ki ko do kita ki ba pet chani te bat kilong to kan ne ki ba na sham ki ba i ha ka jing em ka jing de doctor di lapang i ba ma shu itho i kum ha ki ka to kan ki khap te ble no man kat kan ka yin ble ju jing sup ko ka boy kan ka yin pat lai ka jing gan ye kan ka yin pat from Kuntai, Exo, Bed Doctor Didi Lapang, Ed Flash, and the Pop, Yelaka Jong, Benta, Kum Shakri, Jong Blay, Next Camp, Don Mata, Abijik Soup, Kajong, Habatin, Pej Bahaki Kishab, Kashab Plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, Dunaki Eki Bataya Kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.